UMLA kanang po constituency ba Meral Bonds im hakas ngi balang lalit bante shibun ki kampen roy shakas nang shaken ribho district hagaba kala kot shadu ka pralak tam tingka na ka benta bante ya jingdon kam po kasnong na ka benta ka jingmentoy jong kilong kmi bat ki khon samla kita ki kampen roy ki bau MLA kanang po ula ail ba ka SRWP scheme jong usnem arhajar pulai ajar posau hikin thup ya ka sanlak tingka kawat banengkong ka ba ula IT sha ka jingi sengkentei shaken lingba ka work order na ka benta bante ya ka yeng jingi sengkentei bat ya ka lai lak tingka ula IT lingba ka work order sha ka shaken sports club na ka benta bante ya ka yeng ban syong pitka ya ka jingi le kai ball VIP gallery hamadan ya le kai bol jong kasnong shaken alor kita ki kampen roy ba balajit rani MDC kanong po constituency ulayo ban plipat ba no ya ka jaka li shabat public toilet kabodon marjan bat kamadan yele kai bol jong kasnong shaken kabala tay ling ba ka katsan FC tit gran na ka scheme MDC jong usnem arja arpo ajar phuwe haba jinglot kaba alak san po jatin ka na lor ki way pat kila jing yarap Madan football jong pi ka jing dorong kat i MLA Brun Buram jongi ba na bonsim rang ba shnong ki noyalam jong ka sport club baro ki riurang ba jong ka shnom ki samla kan the bat senrang lambat ki hap ki baret te kum kadak bangin yo ban pli ya kane ka public toilet ngin od ya une uribon But turis pada besar. Kijing ya kenduk kejungi kadai halor kijing ya penbej kijing ya kut kebengi ngila yo ban penbej lembat kador barchnong bat kijing sengente bat ka sport club halor kijing don kam ki bapi pilapan sengau kijing don kam kidon shibun nagabanta jungi kinong chong snong yangi kinong mi khmat ki bapi pilapan job kamlong ngabasuk ban pej ban phia ban balance haki chispa arpo kundai teli kisnong kibadon hapo kanong po konsensi ni hape ya kasnong ni hape ya ki balang ni hape ya ki sport club ki seng samla ki seng long kemi ki VO ki SAG bat kamta tete kat bala ngi persang ban balance ban pej kat kum gajing he jong kisnong kat kum gajing don kam gi jong phi i persang i ban balan sendiri mla ban penbiang i sutu i gajing duna ha gajing persang ban pentelun i kam khamtam ha gajing penmang ya ka skim MLA ka bangitip kum ke SRWP Special Rural Work Program yung SRWP kabangi ki MLA niyo arklur siteng haka cisnem arklur citing ban ihap ban sam sya baro kisnong ban penkot naga pedang jingdon kam ki babun nalor kata sa gijing erap kumene naga snong gidon ki financial assistant ki lapan kam tu kabadi bayarap ki kapisa kabayarap sigi snong sigi school sigi club ki SAG ki jingdon kam simet bat kam ta nanta kajing penbiang ki tiar kum ki PA system ki Q ki Shuki ki street light ki babun kini ki jingran kam ki ba ni hapan penbit penbiang tak tak kecu ku bisa kam don ra ka kerpang la jok bat menin ngidang i kadon go ka khobor ka badang mi sapangka discretionary grant DG ka bagi khot we ne ki para MLA la pensai bha ka tu de ka jing sisa mar gidon ki MLA ki bom juyarap hab berkenyam bajara pergi utia hospital beron raya pergi beron kam baikot bajara pergi bikin kita ki khang baye gejing khang jungki tadi nganut ban ong hang ni ba ngada ngamlong gumta ngaju priang sobha bat ngiju yarap ya ki badon kam ka discretionary grant ka bangi ong ka ding yo ship holak tengka sistem dang chupen kiu dang sen hapor bolong MLA nangkong ya gede pra
la pen ku chi pho man ta kum ki pai ba ki ban tip ya gani kadi ke jing sisa ka bahap ban yarap satu sene satai tang ba chena jidap ka dap ka tu mudur ba pi ki jing don kam ki babun de chi pholak de perpor du chi mene armeni de lut ka de khat armeni ha pendam de datang ki ba tip kom non nyai lang bai kata ha ka bani bat ke SRWP scheme ro kolong kum tai kila bandan ki basuba ki bakena ate haba sengap pihang tegi not ki babun de arklur siting jala bun bahagas pi haba perchang plat pi kate mar sedang plat telut bet gas atu hab ai itu kum da si wan hang ni ngan ai artli wo kardar jasa kenyo pi letu bro ar plus kat nolong ka ba sediba yang ratio nak arklur siting kat no kan long kata sebesar pi letu sepang gijing peniak iki skim bat ba kabagsultanat kalong bahwa IT ya ke work order kumni sison apa chit apa chai der ban ai hapo dukan cha ma bucu ai sok men sop ma kumni kuta ter ya ke jing second thing lam nong tolah hapo office junga to kan ngut jila bisan ngut pungut katai lekun ni bubun balang ti berki haga sport club bekecu hi ilam nong ki tolah office IT dan regi ko ai madawan kumni kalak bende ke barit kalak bende ke bahe tang ba pek ba ki di bentip